Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Eiei mission shooting nya Snem Eiei ibalaja na do unai tung menchem Snem arja apolai hadok menta Khlem pat wan Phai Iing satya kani ka jingjia kalabu yaki Iing hasem bat ki parlok parajor bansa ka umdum ki Iing jong ini Eiei ki layathu ba hadok menta ki sa ka lengok ngan halor kani ka jingjia namar baki la ap khmi lenti ba in wan Phai Iing wat hadin ba ilaja la Shisnem arbanai Eiei hadok menta Eiei mission idei nakashnong nong thamai kabadan harum kapen ursla bat ilaja nakashnong umden batiang kabadan sha riboy haute ubanai uba shor nong kharai ubadei kiao yai namar ba ukhon jong u shongkha bat ka khon jong i ulayathu bahakate kapor Eiei mission ilawan sa kai ban pet persa pet siu shakate kashnong bat hakawai kasngi ila lech sum hakawai ka jaka kabashu paji khandiat tangkum basan spa mitar Eiei nakajaka sa bat ka deiru ka jaka baju ya sumya sat ki Bri U nrai nadu ka te kapor Khlem wan Phai shu bat lap dien satya wat hadin balawat keleng ki jaka ki lom ki klaw ki badan hajan bat kham shajangai ka shnong ru uba shor ulai thu baki la pentip ya ki shnong ki bamarjan ru halor kani ka jingja jong i bat wat shaki pulet ru ki balawan yalam da kiksau ban smadin nrai Khlem lap dien satya hadu menta kani ka jingja rangai jong i kalabo ya ka Iing kasem bat ki Bri U bansa haka umdum Khlem tip ban muddur bat hadin Shisnem menta ki yai ap khmi lenti yo ba in wan Phai biang lada idon shanu balada don ki bayo i bakin pentip lem la ong ba shor